Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi kalai potrek ubna jilio. Saka kanhon jong kasenjok kinok sencar snong kabriu nyotrem. Kilawan cakman ban ai ka jingkershan ya kara jong sarkar. Ban penkerya no ya kijai benreo harijan ki basang basa hatem yo mo long shilong. Namar ba ban penkre ya kani kajing penkerya ya kini kijai benreo na kani kajaka. Ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kelatharu da ka kanhon ka bakarpang kebelatem kom ka high level committee. Kom ta kinong ilam jong ni kasenjok ru henne kasngi kilalet ya kendo yo sembot menteri rangba kajela uba preston tensong hakajo kopor ubolong ru syong knor jong ni ka komiti hakaji kendo uba preston tensong hak yingsa jong u hapok se shilong kini kinong ilam jong kasenjok kinong senchar snong kabriu nyotrem kilapan pau ya kajingkersan jong ni kasenjok ya kani karai jong ni ka sarkar bamenta bat komjo ya ka high level committee kebarang penkrea syasat ya kajing penkrea no ya kijai benreo harjan napok them yo molong Wan hang ni ban ai ya kecing kersian ke jung na kalian senjuk bangi I bahkan ni ke government ke pemerintah ya kecing teri kam ke jongka bat kham tam ya kan ni high level committee ba kila ya chakmat hakaban lek ban jurip ya kete jaka bat mentah ni ap bangin yo ya kita ke statistics na kalian ke jongki ba katno kidon kita ki genuine legal resident sangto but katno kibam day kibalom genuine to but ni kersian ya kanega high level power committee but hadin bahkan da yo kita statistics bahkan ai jingtip sengi kesenjok bat supat ba ibaro hoy bahkan day ban kandon ka transparency kejongka hak monkey cap baka trekam but kumjuru menta kadang up si records bahkan yo na municipal no sim lem but naka survey of India land records but nakata daw nakaliang bujung ni niwan ban ai ke jingkersan ke pupura but ni the next camp lakalong kumni kumbakalong menta hapo kanila sarkar ke bathama bangilai I babaro kini ki minister ke jongi hakani kakanti menta hakani ke jinglong jong kanila jala ke jongi khamtam hini jing yaki uwai pu minister habo Ukraine siki press siki media ulong light load but Ukraine nadu mense kamdan ka jing syate kan sya home but kalong clear di upai baru undai I ya ka jing pensyan kalian ki menteri jongga jela ki babat khamtam igini hikam kadon ka jing syania but ni na kalian ka sunjuk lu bangi I ya ka ta ka mensem trekam ke jongki mat pat mensem ke jinglong sincere ke dedication ke jongki ni sawan syakmat bat kerja ya ka ni ke government but kham tame ya ka ni ke high level committee ba head de ba preston song but ni next camp ba kani ke jing tristam ke jongki gini boys ka thong but ni yo yo so but ka pil ke jongi kolong ba sopat ba baro bangin di bandas ngap tan ya buat ham saya henry bangin pet ru ya jing sya ban ni penrem juru na kaliang jong sunjuk ya kan ni ka jingwan poi jong kini kiwe pat ki jaj benre kiwe pat ki organization man tuklar halor kini kam ka bajang tai ha meter mal kini human rights kiwan ni kai baki kilap ke ground reality undon weru tau meter basa tai pemensa undon ka weru kayin ka basya penduk pendam basya thang bas plo kai ke ba ki ui ki wei pat ki jakar ni ki social media ni ki news channels ki jongki sa Punjab ki wei ki jakar kala banlong dokumoi pat ki airong ka henry kai ke ba ka jing shisha ka grow reality menta ki lai de ki khmat no jok te kim dei ban one shot nang ni syakmat ni semua makani ka dei ka state subject ke jongi but nadu kasini nang kong bowan to randa sing utu ong bakani issue ka tai ka local authority ban solve ka tingi ni ka jing start jong ka high level power committee kai bakarai kai suggestion bakan ra sa state government but ni kmi unti ba kin khot yang ni bangin yo yaga report ke final report ke jongki but ski epat ki kendon bakin pentarikam banla ban penkenria yaki
Henry kan yang kesenjuk hi ngingi yang baik akan nongrem ke banadu kesengin kong dengan kondo buat chief minister badon kam man penlaj ya kata iga jaka mardo di ngimong la shine li hisni mari kanong ba mla ban thau hisni di ke isu kepala net di arfulais na ngimla ban bu kanung deadline bag government ke depan resolve ka po arbana lai bana ringi hap ban yasha bangi bakakam kaya syafrang bat ni recruitment scam bat ni ngej scam ba ke government kan job hakani ke isu bat ni ke jing start yung government kumno bakan pendan kami ketika jaka bar ketika jaka kam dei su jaka bani syong ye kadi kayo ka ke jing hapnya kelajur dadala penban pen he su tu srok bakan long double lane kan pensuk ini ke ba syong basa sekitik tan bai ha ya lamba ya ko matrat di nakaliang iba preston lu ila ai gitu keluar gitu i bai kono ba high level power committee ka ai ga jingkhen ke report ke jongka kan long kabalong clear kabalong transparent supaya ba sengi ka sunjuk de ha ke jingo i jonga long ba kini ki perlok jengi ki de basku thu i kata ba ke intention jongi nakaliang sarkar ko long ba ngin le ai ka ba ya ka ba bahatam na kamta ka koj ka khia ka bahatam na kamta ka syong kasa jongki bat ka ban long safest place ka ba kin suk kin sante kin long be kinong syong snong bapura jongi hapo jelam ikla ki ban ya im ban ya sa yap ya im lang hi long no bat ngi hang ne hapo ka jelam ikla kiru ki de bas tu ndai ba kin wan tam ki syo i na ki yersi nene na ki reports ki ba per te anda klai i ki jing kim dei ban le dak moi ban ultimately naman mo pingi kam tip baha mangi ibadon hapo ka sarkar tip baha ka sarkar namar kani kadai ka property jo ka sarkar bat ki briur ki dei ki ba kadai ka sarkar ka hap ban te care ki na kli ka jam dengan skum bodong kim dei ban kren ko moi pat kin ajing mut ya ka sarkar kin ajing mut ban jingi mo ya ka committee la ni ka sarkar ba te kani ka jakat i kumta kalau kumta tela dei sisa ba phila kumta katakan haga jing ya dei prabriu ngi dei bandon ke jing sko namar ki klem tip ya ke jing sisa bro aba phim tip ki sisa phiwan tang simet phimun tip lut bro khoi te le je mo phimla ban le kumta ngana ka da phi ngala ai ka statement ka very strong di bang sngo ba what pen mi issue ka ni namar ka ka kamlam jo sarkar but I reiterate that kane kade ka kamlam jong sarkar ngangam kwa ba mano banwan ban ong le kum ta le ta kam tam gitu ni ke basuan ban tam sikenta ke wan kinwan ba tai start ngi ba phiap le kum ta la we know we are the best person to do what we feel like which is right and the most appropriate for everyone.